Te perlok hadian junga kadon kani kajing kawan. Bat katei menta dom juga kalak khlem. Te bon ha kibreu menta kesan kilai kindet ba kilai dom. Bat don hok ban dom. Bat kikili kumno kini ki bapentre kani kila ban ne haru kani ne. Bat bon ha kibreu ki om ba jing tei torti namar baki hapan ya bam hapring juki bat ter kumta. Bon ha kibreu lai mi menta gidawa bandon ka jing pichitom. Gidawa bade bandon ka jing kit khle. Baki kindet baki ong ba kumno ka yeng thawan kat ka yeng thawan kan khlem hane haji shisha larangi perkhat ha ka yeng thawan jungi kala khlem bon sinem min chwa kani di tangka building ka yeng thawan jungi kala khlem kuma akus nam min chwa ha ka por bangi sha i gibreu kibam dan qualification kibam dan gading nang start kibam dan gading sampang gading sanglam i gibreu bakin chuan bakin khiet ya ka yeng thawan jungi badminton ngilai i kani kala mi hakmat jungi barok ngi mla ban len shu baki don ki ki blas niu bhang ne po jela jungi kementa hak ni ajar apulai ni ha pakhat ba hato ngin nang kubum bad ngin nang le kumju ne ngin pakhat na ko mai ngin penrung no di ki breu ki babet ki babyang ki pakhat lem na beta jungi we ki ba kwa batrei na beta ki ha jungi met ki breu lani ngin sha bi ki breu ki badan ka bor pisa bikin lek ka bamon kin penyat jing sing imdungi haka jing song thu dungki ngim don e ban ong halor kata nga thrai phi bat nga ngi tek ka juba ban nga kwa ban ketu phi ba hunu arjat apulai sobha ngin ye perlung no di kibreu ki babet babyang bat pengin kin jat no i kini ki basuwan ban pen ruspa tengel di kublai sibun